jop, ha kaba ngi shakri ïa u, ha kaba ngi mane bad ha kaba ngi pynkhraw ïa ka kyrteng kaba dohnud tam, ka jong U Trai Jisu uba long u nongpynim bad u nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Hooid, nga ainguh ïa U Blei ha kaba ngi ïoh shibun ki hep ki barit ïa kaba ngi shakri lang kumne. Nga la wan ki snem ki la leit noh, nga ïoh na khyndiat ki samla kiba ïa shakri ïa U Trai ha ka youth week ka jong ki. Hooid, mynta khyndiat ngi kham bun khyndiat mynta ki samla. Bad ngi skhem ba ngi kyrmen ba U Blei un ïa ban kyrkhu ïa ka balang hangne. U Blei un ïalam da ka bor sha ka bor da U Mynsiem Bakhuid jong u ha ka jingim jong kiwei pa iwei ha ka jingïaid ka jong ki. Ngi tip ba ka sngi kaba ka assembly baroh kawei ka la pynbeit ba ka dei ka sngi jong ki samla, kaba kyrpang ka dei ka Youth Sunday, ïa kaba ngi wan lehkmen bad ki samla ha ka assembly baroh kawei. Bad ym tang kata, ki la buh ïa ka theme ïa kaba kren ha ka step bad ha ka sngi baroh kawei. Ka theme kaba ki la buh ka long, to ngin shah bha ïa lade ha kine ki sngi kiba khatduh. La pynshong nongrim ha Timothy ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong ter ter hangto, bad ka sub-theme kaba nyngkong ïa kaba ngi kren ka long na ka jingsarong. Na ka jingsarong. To shah bha ïa lade ha kine ki sngi kiba khatduh na ka jingsarong. Na ka jingsarong. Ngan pule katkum ka theme kaba ong kumne. Hynrei to tip ïa kane ba ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Namar ki briew ki long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit spah, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, kibym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, kibym sngewnguh, kibym khuid, kibym khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kiba kren syiar, kibym sngewthuh, kiba kren, kiba runar, kibym ïeit ïa ka bha, bad ki nongdih lok, kiba hangamei, bad kiba sngewmeng, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kine ki sngi kiba mynta ba long, to ngin shah bha ïa lade ha kine ki sngi kiba khatduh. Ngi im ha ki sngi kiba eh, ngi im ha ki sngi kiba don ka jingïaleh, ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Lada long ki sngi kiba khatduh, phi lah ban lyngngoh, ki briew ki lyngngoh ki ong ba ki nongïalap ki ong ki sngi kiba khatduh kim wan shuh lano lano em. Hynrei ngi peit ha kine ki sngi kiba mynta, ngi i ba kitab kiba shisha, ba ka ktien ka jong U Blei ka la ïai pyndep. Ka ktien jong U Blei ka la ïai pyndep na kawei ka lynnong sha kawei pat ka lynnong. Ka Baibl ka la ïathuh ba ki sngi kiba sdang jong ka jingdon ka jong U Trai, phin ïohsngew shaphang ki thma, shaphang ki jingïamai, shaphang ki jingïapher, bad kiba bun bah. Ki jingïaleh ka hima ïa ka hima, ka jaitbynriew ïa ka jaitbynriew. Bad ngi i ha kine ki sngi kiba mynta ka ktien jong U Blei ka la ïai pyndep. Bad ka la ïathuh ïa kata, bad ka la ïai pyndep ïa ki sngi kiba mynta. Dang katno bnai, dang man pat ka taïew hi, ha Bangladesh ka jaitbynriew ïa ka jaitbynriew ka ïaleh ban pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne nga ainguh ïa U Blei ba ngi buh ïa ka ktien ba ong, to shah bha ïa lade ha kine ki sngi kiba khatduh na ka jingsarong, ka jingsarong ha kine ki sngi kiba mynta. Balei ka mih ka jingkulmar, balei ka mih ka jingïapait, ka jingïapra, namar ka jingsarong. Ka dei ka jingsarong ha ngi iwei pa iwei, naduh ki longkmie ki longkpa, naduh ki samla, ka dei ka jingsarong kaba sngewhangamei ha ka jingim ka jong ki. Ngi buh ïa ka jingkyndong ha ka jingim ka jong ki. Ki klet noh ïa U Blei, kim don ïa ka mynsiem ka jingsngewrit. Kim don ïa ka mynsiem ka jingsngewrit. Kim don ïa ka mynsiem ka jingim. Ki la duh noh ha ka jingim ka jong ki. Bad ngan ong ïa phi ha ka step ka mynta, lada ngi don ïa ka mynsiem ka jingsarong, kan myntoi ïa ngi ban shakri ïa U Blei. Wat khmih lynti ba phin ïoh ïa ka bneng lada phi dang don ïa ka mynsiem jong ka jingsarong ha ka jingim ka jong phi. Lada phi dang don ïa ka mynsiem jong ka jingbishni, lada phi dang don ïa ka jingim ha ka jingim ka jong phi, kam myntoi ban shakri ïa U Trai. Kam myntoi ban shakri ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Wat khmih lynti ïa ka bneng lada phim don ïa ka jingim ka jong U Trai. Wat khmih lynti ïa ka bneng lada phim don ïa ka jingim ka U Jisu ai ha ka jingim ka jong phi. Kam myntoi. Kam myntoi. Lada ym shym la don ka jingim ha ka jingim ka jong phi, kam myntoi lada phi duwai man ka step, lada ka jingim U Khrist kam don ha ka jingim ka jong phi. Kam myntoi ban phi duwai ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei lada ka jingim kam don ha ka jingim ka jong phi. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei. To sharai bha lade ha kine ki sngi kiba khadduh na ki jingsarong. Ka Proverb ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 5, ka ïathuh ïa kata, ong, u briew baroh uba sarong ka dohnud u long ka jingkylli ha U Trai. U briew baroh uba sarong ka dohnud u long ka jingkylli ha U Trai. Ka long ka jingkylli ha khmat jong U Blei ïa u briew uba sarong. U Blei um lah ban peit ïa u briew uba sarong. U Blei um lah ban peit ïa ka briew kaba sarong. Ka long ka jingkylli ha khmat ka jong U Trai. Ong U Trai. Ngi kynmaw ïa u nongrwai uba khraw tam. U angel jong U Blei u long nongrwai uba rwai ha bneng. Hadien ba la rwai ki jingrwai ki jong u, kiba rwai la pynkheiñ ïoh, la pynkheiñ ïoh ïa ki mynsiem kiba kordor. Bad ïa ki jingpynkheiñ ïoh ka la wan noh ka jingsarong ha ka jingim ka jong u. Bad la wan ka jingsarong ba U Blei u la shah bynta uta u worshipper. Ba U Blei u ong, ngan ïaijlih ïa ka jingsarong. Nga ïaijlih ïa ka jingsarong. Ba ha ki sngi kiba mynta ngi ba ka jingsarong ha ki balang, ha ki church. Ka jingsarong kaba shyrkhei ka don ha ki sngi kiba mynta. La ka long ha ki nongshakri jong ka balang. La ka long ha ki rangbah jong ka balang, ha ki longkmie jong ka balang. Kaba tang mynsiem ha nga. Ym don ïa ka mynsiem jong ka jingïeit ïa U Blei, kam don ka mynsiem jong ka jingsngewrit ha ka jingim ka jong ki. Ki sngew kat ma nga ym don shuh. La ym don ma nga ym long. Kaba la kiwei kim long. Bad ka jingsarong ka pynjot ïa ka balang ha ki sngi kiba mynta. Ka jingsarong. Ki briew kiba ïa ki sarong, ki ïa ka jingstad jong ka pyrthei, ym dei ba ki ïa da ka por ka Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga la ban ong ïa kata. Ka jingsarong ka wan u Soitan. Ka jingsngewrit ka wan u Trai. U nongrwai Salmist u ong, ka jingsngewrit ka them ba ri. Ba sarong kim jumah ïa ka. Ong u nongrwai Salmist. Ka jingsarong ka wan u Soitan. Ka jingsngewrit, ong u nongrwai Salmist, ka rah namar u Mynsiem U Blei u shong ha kita kiba pynrit lade. U Mynsiem U Trai u shong ha kita kiba pynrit lade, ha ki kjat ki jong U Trai. Kibym peit ïa kiwei, kibym kti ïa kiwei ha ka jingim ka jong. Ong lada kiwei ym long, ong leh ma nga ka long. Ka jingsarong ka wan ha kine ki sngi kiba mynta. Ka jingsarong ka wan ha kine ki sngi mynta. Bad U Blei u ong ha ki Proverb, u ong, u briew baroh uba sarong ka dohnud u long ka jingkylli ha U Trai. Ka long ka jingkylli ha U Trai. Kaba shyrkhei ban ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei baroh ka long ka jingkylli. U Trai u la ïakylli ïa ka jingim ka jong phi. U Trai u la ïakylli ïa ka jingim, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. U la ïakylli. Haba U Trai u la ïakylli, ka mut la ngi ban peit. Ka long kaba shyrkhei ban ong U Trai u la ïakylli. Lada ma nga ma phi para briew ban ong la ïakylli, ngin peit, ngin tei. Ka mut kaba ym shuh. Kaba ym shuh. Ka jingïakylli kaba ym shuh. La ngi. La ngi. Kata ka dei ka jingïakylli kaba U Trai u ong. Kaba shyrkhei la U Trai u peit ïa ka jingïakylli. Ïa ka jingim ka jong phi. Ïa ka jingim ka jong ngi. U peit da ka dkhot ka jingïakylli ban ong, nga la ïakylli ïa pha. Nga la ïakylli ïa pha. Nga la ïakylli ïa me. Ban peit ïa ka jinglong ka jong phi. Kata ka dei ka jingsarong. Ka dei kata ka jingsarong kaba wan ha kine ki sngi kiba mynta. Ki briew ki ngiah ban shakri ïa U Trai. Ki briew ki ngiah ban mane ïa U Trai. Ba ka don kata ka jingsarong. Ki thait. Don kiwei ki longïing kiba nga leit ban ïakynduh ban ïa visit kawei ka longïing. Ki ong ngi la thait ban shakri ïa U Trai, ngi la thait ban leit jingïaseng, ong ba thait leit jingïaseng. Ong ngi la ngiah ban peit. Leit ha jingïaseng, shong jingïaseng, katba wan kiwei ki nongkren, ki shu kren beit. Oh, ba ki long kumta, ba ki long kumta. La shu kren beit ki nongduwai, ki nongduwai ba ki sngi, ki long kumta, ki long kumta. La shu kren beit ki, ngi la ngiah. Ngi la thait, ym don shuh ka khubor kaba bang kaba tei. Hynrei ïa la ka mynsiem jong ka jingpeit, ka jingpeit iwei ïa iwei. Ym don ka mynsiem kaba ïatei. Ym don ka mynsiem kaba ïatei. Ym don ka mynsiem kaba ïatei. Ha jingim jong iwei pa iwei. Ba nga ong ïa phi kong, kong, wat leit peit ïa phi ruh. Leit ïa ba shakri Trai, peit sha u Jisu. Lada phi peit ïa ki briew, phin ym ïoh jingkyrkhu. Lada phi peit ïa u rangbah balang, phin ym ïoh jingkyrkhu. Lada phi peit ïa u pastor, phin ym ïoh jingkyrkhu. Nga ong peit sha u Jisu. Lada phi peit sha u Jisu, phin mad shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim jong phi kong. Phin mad shibun ki jingkyrkhu ha ka ïaid lynti ka jong phi. Phin mad shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi, ka jong phi lada phi peit sha u Jisu. Wat nym peit sha ki briew, peit sha ki briew. Ba long ka jingim jong phi kan ïap, kan swai ha ka ïaid lynti ka jong phi. Kane kata para bangeit jong nga ha u Trai Jisu, ko ki samla ha u Trai Jisu. Ïaid ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Ïaid ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Ba ïaid ha u Trai met bad mynsiem. Nga tip ïa shibun ki samla ha kane ka balang, ngam tip shano ki jah ki samla jong nga. Shano ki jah ki samla jong nga. Hato leh ka jingsarong ka jong phi ki longkmie ki longkpa? Hato ka jingsarong jong phi ki rongshara jong ka balang ka pynjot ïa ki samla ha kine ki sngi kiba mynta? Ka synshar ka jingim kaba ong tang ma nga. U la ïeng u jingsarong jong ka jinglong ma nga ha kine ki sngi kiba mynta. Para bangeit, ka long kaba shyrkhei, U Trai u peit ïa ngi da khmat jong ka jingim. Ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Ym dei tang kata, ka ktien jong U Blei ki Proverbs, ka long kaba 12, ka dkhot kaba 2, ka jong ngi. Haba wan ka jingsarong, ka wan ruh ka jinglehrain. Hynrei bad uba sngewrit ka don ka jingstad, ong ka ktien ka jong U Blei. Haba wan ka jingsarong ruh ka wan ka jinglehrain. Ka wan ka jing. Para bangeit jong U Trai Jisu, ngi tip ba kine ki sngi ki sngi ba tip ba kine ki samla, shano ki samla jong ka balang? Ka jingkylli ka long shano ki samla jong ka balang? Hato ka long ka jinglehrain ïa ka balang? Ka jingkhlaiñ jong ki samla ka long ka burom ïa ka balang. Amen. Amen. Ka jingkhlaiñ jong ki samla ka long ka burom ïa ka balang. Ym dei ïa lade, ka dei ka burom ïa ka balang bad khamtam ïa U Blei. Ka jingkhlaiñ jong ki hep ki barit ka long ka lawei kaba phyrnai ïa ka balang. Amen. Amen. Ka long ka lawei ïa ka balang. Ko ki longkmie, ko ki longkpa, ko ki nongshna jong ka balang, to ngin shna da ka mynsiem ka jingsngewrit, kaba ngin ïaid da ka bor ka jong U Blei, ba ngin ïaid da ka Mynsiem Bakhuid jong U Trai, kumba ka ïa leit ka hangne. Hynrei uba sngewrit u don ïa ka jingstad kaba kynja Blei, u don ïa ka jingstad kaba kynja mynsiem, kaba U Mynsiem U Blei u pyrsad ha ka jingim ka jong phi. Kaba U Mynsiem U Blei u pyrsad ha ka jingim ka jong phi. Para bangeit jong U Trai Jisu, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka step. Duwai ïa U Blei ïa ka balang hangne. Ba U Blei un theh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Ba U Blei un theh ïa ka bor jong U Trai ha kane ka balang. Ka balang kan ym long kum ki samla ki nongja, ki samla ki nongsakma. Shane shatai nga ong ïa phi, duwai ïa U Blei. Pynleit por, lada ma phi ban duwai, ban kylla ka mut ba nga Trai, dei ma nga. Dei ma nga ko Trai, ba ngan ïam ban kylla ka mut, Trai, na ka bynta ki khun ki jong ngi, na ka bynta ki samla ka jaitbynriew, shano ki don, shano ki don, shano ki don. Duwai ïa U Blei, ba U Blei sa shisien pat un pynim ïa ka balang ka jong phi. Un pynim ïa ka balang ka jong phi. Un pynim ïa ka balang ka jong phi. Ba nga ong ïa phi ha kane ka balang, ha kane ka balang ruh ba nga shong ïa ka balang. Ba U Mynsiem U Blei u pynïaid ïa nga. Ka balang kaba tlot tam, kane ka balang hangne kaba ïap hangne, kam don ïa U Mynsiem. Kam don ïa U Mynsiem jong U Blei, duwai ïa U Blei ba U Blei un pynkhlaiñ. Phi dang don ïa u saihot jong U Trai. Phi dang don ïa u saiding jong U Trai, Ma Trai, ngan pynrem ïa ka ding ba ki samla ki dang don. O Trai, ai ïa nga ka mynsiem jong ka jingsngewrit ba ngan pynrem ïa lade ha khmat jong me ko Trai. Ngan ym peit ïano ïano, ngan ym phai shano shano. Peit tang sha U Jisu. Kumba ong ba sha Mynsiem, ai ngan peit, ai ngan peit tang sha U Jisu, tang sha U Jisu, tang sha U Jisu. Wat nym peit shano shano, wat nym peit ïano ïano, peit sha U Jisu, phai sha U Jisu. Haba phi phai sha U Jisu, U Jisu un ïarap ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu un ai ka bor ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu jingim ka jong phi. U nongïnoh ha ki por baroh un kyrshan ïa ka jingim ka jong phi. Ong ka ktien ka jong U Blei ha ki Proverb ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 13, ka ïathuh ka ong kumne: Ka jingsheptieng ïa U Trai long kaba shun ïa kaba sniew, ïa ka jingsarong bad ïa ka jingsngewmeng, bad ïa ki lynti kaba sniew, bad ïa ka shyntur kaba mutop nga isih, ong ka ktien ka jong U Trai. Kata ka ktien ka jong U Blei ha ki Proverb ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 13 ka ong: Ka jingsheptieng ïa U Trai long ban shun ïa kaba sniew, ïa ka jingsarong bad ïa ka jingsngewmeng. Ka jingsheptieng ïa U Trai. Kane mut hapdeng jong ngi ngi sheptieng ïa U Trai. Kane mut hapdeng jong ngi ngi sheptieng ïa U Trai. Wan bad hapdeng jong ngi ngim sheptieng ïa U Trai. Namar balei? Ki ba ngim ïohi ïa U Trai. U Trai u don sha jngai. Ngi sheptieng ïa kita ba ngi i markhmat. Ngi sheptieng ïa kita ba ngi i markhmat, ngim sheptieng ïa U Trai. Lada ngi la sheptieng ïa U Trai kumba sheptieng ïa ki briew, ka jingim jong phi kan roi. Ka jingim jong phi kan san ha U Khrist, ha ka jingïaid ka jong phi man ka sngi. Ha ka jingïaid jong phi man ka sngi kan roi, kan rhem ha ka jingim jong phi ha la ka sngi. Lada phi sheptieng ïa U Trai, hangne u ong u Proverb, u ong ka jingsheptieng ïa U Trai long kaba shun ïa kaba sniew. Lada phi sheptieng ïa U Trai, kaba sniew ka phet hi na phi. Lada phi sheptieng ïa U Trai, u Soitan un ym lah ban tur. U Soitan un ym lah ban sma ïa phi. Lada phi don ïa ka jingsheptieng ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ong, ka Jakob ka ong, to pynsngewbha ïa U Trai, te u Soitan un phet ïap na ngi. Amen. Amen. Lada ngi la nang ban sheptieng ïa U Trai, lada ngi la nang ban pynsngewbha ïa U Trai, u Soitan u phet. Ym donkam ban ïa beh ïa phi. Ym donkam ban ïa beh. Phet u Soitan. Namar balei? Ba ngi pynsngewbha ïa U Blei, ba ngi sheptieng ïa U Trai. Ka Baibl ka ong kumta, ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingshun ïa ka jingsniew. Balei nga ong kumta, ba ngi pynsngewbha ïa U Trai, u Soitan u phet. Bun ki briew phah duwai, phah ksuid, tang ba wan rung ha kamra kaba ngan duwai, ki la sheptieng, u Soitan u ong ngam treh rung ha kamra. Ngam treh rung ha kamra, ong u Soitan. Namar balei? Ba nga la pynsngewbha ïa U Blei. Soitan u krat, ksuid u phet. Namar balei? Ba nga pynsheptieng. Namar ba nga sheptieng ïa U Trai, ba nga pynsngewbha ïa U Trai. Ba ngan ong ïa phi ki samla, wat sheptieng ïa ki briew, sheptieng ïa U Trai. Ka Baibl ka ong, to sheptieng ïa U Trai uba la pynjot ïa ka met bad ka mynsiem sha dujok. Ym dei sheptieng ïa ki briew, sheptieng ïa U Blei. To sheptieng ïa uta uba la pynjot ïa ka met bad ka mynsiem jong phi sha dujok, uba la ban bret ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha ka step. Ba ngan ong ïa phi iwei pa iwei parabangeit ha ka step kaba mynta. To sheptieng ïa U Trai. Sheptieng ïa U Blei. Sheptieng ïa U Trai. Sheptieng ïa U Trai. Ka jingsniew kan phet na phi. Ki jingpynshoi kin phet na phi. Haba phi sheptieng ïa U Trai, haba phi leh ïa ka mon ka jong U Blei, u Soitan um lah ban shong ha ka jingim ka jong phi. U Soitan um lah ban shong ha ka dohnud ka jong phi. Namar balei? Ba phi sheptieng ïa U Trai, ba phi sheptieng ïa U Jisu, ba phi sheptieng ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ka dei kata, sheptieng ïa U Trai. Haba phi sheptieng ïa U Trai, ka long kaba shun ïa kaba sniew. Ka long kaba shun ïa kaba sniew, ïa ka jingsarong bad ïa ka jingsngewmeng, ka lynti kaba sniew bad ka shyntur kaba mutop nga isih, ong U Trai. Bad ïa ka jingsngewmeng. Nga la ong ïa phi, ka jingsngewmeng ka wan, ka jingsarong, ka sngewmeng, ka sngewhangah, kajuh kaba la kren. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa kata. Kam myntoi ba ngin don ïa ka mynsiem jingsngewmeng. Kam myntoi ba ngin don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewsarong ha ka jingim ka jong ngi. Wat khmih lynti ba phin ïoh ïa ka bneng ha ka jingim jong phi. Lada phi ong, oh, nga don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewmeng jingsarong, wat khmih lynti. Duwai ïa U Blei ba U Blei un ai ïa phi ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit, ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid ka jong phi. Ka jingsarong ka pynkut phak ïa ki shyieng ki jong phi. Ka jingsarong ka pynpot ïa ka mynsiem ka jong phi. Ka jingsarong ka pynjot palat ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka pynjot ïa ka imlang ïa ka sahlang. Ka pynjot Blei ba U Blei un ai ïa ka mynsiem ka jingsngewngeit. Ngi don ha ka balang ka jong U Blei, ka balang kaba hikai ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit, ka jingïaishah, ka jingïamdut, ka jingkhuid, ïa ka jingkhuid. Duwai ïa U Blei ba kine ki sngi ka kiew ka jingsarong ha ka balang. Ha kine ki sngi kumta ngi wat ban kiew ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ha ka pulpit kaba kyntang ka jong U Blei. Kim sa leh shuh, ka balang ka jong U Blei ka hikai ba ki long ki briew kiba khuid, kiban lait na ka jingmlien kaba sniew, lait na kwai, sikret, thuma, kjat bad baroh. Ngi i ba ka jingsarong mynta ka kiew. Wat uba dang ba kwai, sikret, kjat, u ïeng ha ka pulpit ban kren ïa ka ktien jong U Blei, ban ïalam ïa ka jingïaseng. Ka sa wan ka jingshisha U Blei. Ka sa wan ka jingshisha U Blei kum kita. Ka balang ka ïap, te namar ba don kum kita ki briew kiba sharai ïa ka balang. Duwai ïa U Blei, ba U Blei, duwai ïa U Blei, ba U Blei un phah ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid U Blei. Sa shisien pat u tang ïa ki pop ba la ka balang da ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba ka jingsarong kan ym lah ban shong, ba ka jingsarong kan ym lah ban synshar ha ka balang. Duwai ïa U Blei. Ngan ïa phi, wat nym peit shano shano. Peit tang sha U Jisu. Peit tang sha U Jisu. Peit tang sha U Jisu. Ong uba shem sim ka ba ka 10. U ong, peit shajrong, peit shajrong, peit sha, peit sha U Jisu. Peit Jisu. Haba ki eriong jingim ki wan mynta, peit shano? Peit sha U Jisu. Peit shajrong. Wat peit shano? Ki eriong jong ka jingim kin wan ha ka jingim jong phi shimet. Ki eriong jong ka jingim kin wan ha ka ïing ka sem ka jong phi. Peit sha U Jisu. Wat nym phai shano shano. Wat nym phai shano shano. Dang ha kine ki shim tai, hadien kawei ka longkmie, hadien kawei ka longkmie ka wan ha ka kamra jong ka jingduwai. Ko ïa nga, sngewbha seh duwai lem ïa u khun jong nga. Ong ba ïa u longkmie, u khun jong nga u la ngam bad ka pyrthei. Ïa u la khot ïa ki nongsharai jong ka balang ba kin wan lem ban ïasyllok lem ïa u khun jong nga. Hynrei ïa u mynta la shisnem ruh ym shem noh. Ym shem noh. Bad ha kaba khadduh balei kin wan? Ha kaba khadduh ine i longkmie i ong kumne. Ïa u kin wan kumno ban syllok u khun jong nga? Ïa kawei ka sngi nga dang lap ba u nongsharai u ïa ha surok kyndong kyndong, u dang khat poi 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 poi. Un wan kumno ban syllok u khun jong nga? Khun jong nga ruh ki sket, ruh ki sket, ki syllok kumno? Te na ka daw ba u nongsharai jong ka balang kum shano wan. Nga ong kong U Blei, duwai ïa U Blei, duwai ïa U Jisu. Ngi don ïa U Jisu ba long nongap balang jong nga bad jong phi. Wat sheptieng. Wat nym peit shano, peit tang sha U Jisu. Ngi im ha ki sngi kiba mynta ba ngin ym peit shano shano, peit tang sha U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Pynkhuid ïa la ka jong ka dohnud. Pynkhuid ïa la ka mynsiem ha ka jingim bad U Blei. Phin mad ka jingkyrkhu ka jong phi. Phin mad ïa ka jingkmen. Phin mad ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingim ka jong phi. Ba ngi duwai, ba ngi kong ïa tong, ngi duwai kong. Ba ngi duwai bad ïam. Ong kong duwai ïa u khun jong phi, duwai aiti ha U Trai. Aiti ha U Blei, U Trai. Ong U Blei, une u khun um dei u khun jong nga. Ong U Blei, nga nga kmie, nga long tang ka aya, ka dang sumar, ka dang peit, ka dang pynheh, ka dang pynsmart, ka dang ai bam. Ong U Trai, ong U Blei, une u khun jong me. Duwai aiti ha U Trai. Ba ngi ai ïa U Blei. Hadien ba ngi duwai ïa phi, tang hadien to pyllait to ïa u, une u khun u wan ha kamra jingduwai jong nga, ïaroh ïa U Trai, haleluya. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U wan u khun, un la wan. Ba un la wan, tang ka kali nga kumno. Phi la kyrteng kumno, ka kmie ka la ïathuh ïa nga ba to kyrteng kumta kumta. Nga ong i mei shu, kim la wan, em i mei, nga kham ïathuh i mei. Nga phone lang i mei, wan lang mynta. Ba ka dei phone i mei, ïa mei. Wan lang ne ka jingduwai sa i mei. Nga don mynta hangne ban shah duwai. Ba nga ïa ban syllok ïa i. Ban leh ban syllok ïa i, ïa i ma, ïa i ma, ïa i ma. Ka wan ïa syllok ïa i, ha ka por ba la ka kmie. Ka kmie ka i ban khun u jam u mat. Ba ka kmie ha ka por ba ka wan. Mar shu ba pynlong ïa i khun u jam u mat. Ka ïam ba ka kduid ka ummat ba ka peit ïa lukor. U Jisu jubab. Wat nym peit shano shano. Peit sha u Jisu. Peit sha u Jisu. Khot ïa u Jisu ha pdeng ki area. Kam phet la ki briew ki kynbeiñ ïa phi. La ki briew ki ñiewbeiñ ïa phi. Kam phet. Bad phi ïaid bad U Trai. Phi ïaid bad u Mynsiem jong U Blei. Ha ka jingim ka jong phi ki briew ki kynbeiñ. Lada phi ïaid bad ka pyrthei, ki briew kin ïaroh ïa phi. Lada phi ïaid bad U Blei, ki briew kin kynshi ïa phi. Mo ïa phi duwai ïa U Blei. Ai bor ïa nga ko Trai. Ai bor ïa nga Trai ba nga long briew kaba sheptieng. Haba don ka jingsheptieng ïa U Trai, u Soitan u phet ïa. U Soitan u phet ïa. U Soitan u phet ïa. Ba phi sheptieng ïa U Trai. Um don bor ban rynsa ïa ka jingim ka jong phi. Um don bor ban rynsa ïa ka ïing ïa ka sem ka jong phi. U Soitan u phet ïa. U Soitan u phet ïa. Para bangeit ha U Trai Jisu. Ka khubor ha ka ïing ka long. To sharai bha ïa ka. Ha ka sngi kaba khatduh. Na ka jingsarap. Na ka jingsarap. Sharai bha ïa ka. Ïeit ïa lade. Phet ïa lade. Hangno phet. Ïeit ïa lade. Aiti ïa U Trai. U Trai un lam ïa ka jingim jong phi. U Trai un ai bor ïa ka jingim jong phi. Para bangeit to ngin duwai. To ngin duwai. To ngin duwai. Trai Jisu, ïa jong nga Blei U Kpa jong ngi ha ka riewbor. Me long Blei jong nga, Blei ki kam ba, me long Blei jong nga ha ka riewbor. Nga duwai ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ko Jisu. Ha kane ka step A Blei, Blei jong iwei pa iwei. Kyrkhu Trai da ka bor ka jong me. Kyrkhu Trai da ka jingaiei ka jong me ha kane ka step. Me long lok ka jong nga Trai. Ba nga khot kyrpad da ka kyrteng ka jong me. Trai Jisu ïarap ha kane ka step. Ai bor me ko Jisu. Pyllait lut ha kane ka step da ka bor ka jong me. Bad ka jingaiei jong me ha kane ka Jisu ba kordor. Trai nga duwai ka ding ka jong me ha kane ka step. Nga na pdeng jong ki ba u Soitan u ïoh ïa ka jingim jong ki Trai. U Soitan u pynjot ïa ka jingim ka jong ki Apa. Ka jingsarong ka jingim ka jong ki ko Pa. Trai ïarap me ïa kane ka step. Ba kin phai sha me. Jisu. Nga duwai ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. Nga duwai ïa ka bor jong me ha kane ka step. Ïarap A Trai da ka bor jong me, ka jingaiei ka jong me. Ha ka kyrteng jong u Jisu. Uba long u Nongpynim Jisu. To ïathuh ko Mynsiem Bakhuid ha kane ka step. To ïathuh ko Mynsiem Bakhuid ha kane ka step. To ïathuh ko Mynsiem Bakhuid. To ïathuh ko Mynsiem Bakhuid ha kane ka step. To pyni ma me Mynsiem Bakhuid ha kane ka step da ka bor ka jong me. Oi Trai nga duwai. Nga tip. Nga tip. Me don bad ngi ha kane ka step. Me don bad ngi ha kane ka step. Kyrkhu Trai da ka bor ka jong me, O Mynsiem Bakhuid. Haleluya. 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 Haleluya, Jesus. Haleluya. Amen. Amen. Ba nga kwah ha kane ka step ba mynta. Nga kwah na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Phi kwah ba ka jingsarong kan phet noh na phi. Phi kwah ba ka jingsngewrit kan da bad phi. Nga duwai tang kawei ka jingduwai ha kane ka step. Don na pdeng jong phi ha kane ka step. Wan shakhmat. Ngan duwai na ka bynta jong phi. U Trai un pyllait na ka bynta jong phi. Nga khot ïa ki samla. Nga khot ïa ki samla ki rwai ïa ka jingrwai ha kane ka step. Kaba ki la rwai.